Shua kasi bakarpang ginong hikai school lani ka teachers day kabadai hakasantarik mentau benai. U maupor layo lat bani kendu ikatu katni ginong hikai kumju ru ki khna school jong ka thai nong stan west castles ban kili perthau halor ka puli dangle lengba ka jingpetrekam jong ka sarkar ya ka online class kabala jalong nakadaw jong ka jingpang klam covid-19 kabala sedang nadu benai ber mentau snam ha ka jala bat karihi baro kawai. Ha ka jingya kendu bat ki katu katni ginong hikai bat nong penya school ba kentup iba kensai lat bor nong principal KGP Sinat Semi High Secondary School Nongstan ba Sylvester Khar no hikai jong ka St Francis High Secondary School ikong dari bah kharkrang no hikai KGP Sinat Semi High Secondary School Nongstan kilapan pau ba ka jingpen terikam ya ka online class kumbalap tha da ka sokar jila kalong ka ek ka shitom shisha bat ka ba kilo ongru ba kalong ka kam ka ba hadu ka tata namar omla ban a ya ka jingkai ka babnia ka bapura kumbalong hakam ra class kilo ong ba ki jing ba hakmat du kalong ba khambun ki khna school kim don ki mobile phone तो आगे भी बात करने का जिम्दन जो करने का pandemic का school ही kadon bon ki jing sak tak hagi bobon kiliang ka baning kong kalong ba abangim yo shu ban penlong e curricular class kadon ka jing kumbala kran chakmat hagi bobon ki banta ka wei kalong namar ba ngi hangni ka school ko jungi kamdei ka school ka ba don tang ki babet ki babiang ki batang nang ni na po nong stoin town ten rei ki bobon ki khna jungi hangni ki wan na ki different areas na ki jaka ki bakham sekendong ti mentah habangi penlong ni persang banle ekini ka online class ru kadon gajing namar ba haki bobon ki jaka baki parents ki dan let's say ka network kambiang nang ta kalik kalwan ka jongki banwan school lada ki don kinu ki benta bagi de banle ru kadon gajing ti na kaleng jongka management ru ngadon gajing namar ba habangi persang banle ekini ka online ki facilities ngimbiang ti kajing bom biang ki facilities haki bobon ki banta kumbala batai no hikai mantan ba ngin haban sulek hi na dong sedong ki facilities ki babet ki biang kamdan ti kani ru kadon jing hi namar ba hakani ka jing persang de jongi banle kani ka online class ti teng ngi sulek jubor ya ka ba ngimla banle ti kani ru kadon ki jing ti haki bobon ki banta kadon ki jing ti ka school ru kadon ki jing hi na du ka management hadu ki no hikai bat hadu ka jing dei bat ki khna school ru kita gide ki jing ki bobon ki bakta lingba jong kani ka pandemic ki jing ti bon ma kawai ka jing kalong ba khamtang ma hikai gini ki higher classes kini ki class 10 11 12 ti ki khna ka spell dan kam shu ki note sa ka subject janga namar ki notes ki labiang lupa na ka textbook ti ka don kam explanation ti namar ngam da biang mo ta ki facilities mo banle ya ka video te nga shule hi de video nga shim da ka mobile bat mo han ka left hand te nga bu ya ka textbook hapo ka table te nga shim you pencil te nga hab ban explain ha jo ka por underline jo por bat ini ka video ha jo ka por sa explain te dan ka da explain kumta dengan sa seniki khna dan ka por pede ngala explain kumto ngala kum jurong mo ya explanation ngada download pede mla shu ban download kala khya nang to pede nga hab ban delete ya ka video nga hab ban snap yang da ka we ban pending part the next problem pede kalong bahas school jingi ki bon ki khna ki bawan na ki remote villages they done online classes ting batai lang but english but khasi te mentah kani ka mo hakani ka online classes pede te ngamla ban use lang bat khasi namar bakan sakya nu kam lakit kanum kanum mla ban download te ngahap ban batai tang da ka pareng strictly tang da pareng to the point bet dengan sa sense ki khna te dalia kumta ka kayarap himo te don ka po nga download no po YouTube kumto kito ki videos ki bai hap ba ka to ka chapter lani ki we ki chapter ki ba kham sop tanga san ki khna danga san de ki to ki banga shu download na YouTube bede ki khna ki ong mes nim song thu namar ba mo ki explain ki to ki non tribal sa ki brin po not ki ong bangim song thu mo youtube video ka bha hi beda batai hi mapi tanga habal batai hi te ta mo ki de ki obstacles ba banga ni ya kendu pang ni online classes